Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kubleye pi baro kini kilong ki khubor bamta kasngi. Uba Charles Marngar MLA Kamauhati wai kubleye ki pai ba ka constituency ba kila Punjab ya hukum u MLA jongki. Ban minta kade ka kamram jongi ban yarap ban kershan kala ya ka jing jongki pinsngo utei u MLA hau Antor News. Uba Charles Marngar habayo ban pinsngo ye ka jingshem jingki pai Mauhati khamtam ki pai ba khapun ka Assam ban Meghalaya. U Charles Marngar u yathu ya ka jingshem jong u bat ki pai ba nong shnong ka block 2 namar ka jingsha pinjinjar ha ki pulit Assam ha ki babun ki liang. Minta ka dei ka benta jong u ban ya ther ha ying dorbar thawan na ka benta upod usam. Minta ba ula sya kenthum ha ka regional committee kum udukot ban ya penbet pun unlet ban pinsngau ya ka te ka kam khapun balakli da uba prestun tinsong ha ka phis tu ya thu u Charles Marngar. Nengkong ngakaliang ka jonga kumunong mikmat. Hoi ngapan pau ya ka jing sok man habang apoy sa thong jong ka jing job bat bangayo man sakri. Tenre ya ka juk ka poru ngasuthu baka daipat ka jingkit ka bakya na ka benta jonga kum MLA jong ka Mauhati constituency wadang thamai. Ha ka jinglong MDC ka jonga ngala persyang banyasai banyak keren yagi babon kimat kamtam kabade bagi jing apok ka constituency ngala persyang ban ketaru katukat ni yagi jing apok ka district bat jong ka jalahi bar koi tinagaliang ka jonga kum MLA batmai kum long IP ngaso dap daga jing sokya kam sim banyo i baki babon ki isu ki bang hab an sim kumunong mikmat ban keren hapo assembly bat kum juro nakam taki wei pat daki kam naga jing keren ke jong u chief minister jong ke jala ke jongi Konrad K Sangma ni snothu ba ke jing penbai yo put usam haga bai dei bat ka pace ka baar kanom slam shu naga jing keren ke jong chief minister hapo house ni snothu ba chen hi ka regional committee ka bakila thong kila constitute chen hi kan sadon yase ka jing yakran ba ka jing penbai alor kane hoi nga su kamen ban yesngo ba u chief minister jongi mendaksngi ulapan bana ye ke kerteng ka jonga bangaru ngade kumwei na ki member jong ka regional committee jong ka riboy regional committee Tekum member jong ka regional committee ngan sayo ban yadon banta hakabalik bisit manage kisnong hapo ka constituency ban ye peliu jumut ban ye keren ban sengap i kasur jong ki pai ba bat ban pej banyak ya uput usam hapo ka constituency jana kaliang jonga ke ka bangadon ban ong kini kapor kalong pa kanong rim ka bangaju yang kata kanong rim hi ngahaban yang ngahaban sengap ia kasur kebabon ke balang ke jong upai ba namar ngi suthu bagadon ganika kebiki ongka aga wei niki kriteria kendane ke principal ke baong ba the willingness of the people ba te ngi haban skap ia kasur ke jong ipai ba ngi haban pej benya swabangin shem ya karai but ngasudon bok ba ngayo bandon hapo ka regional committee badang tangan sayo ban share ban pen i igi views ki opinion nagaliang ka jonga bat kantam ru ban patsngau syaka regional committee bat syaka state government ya kasur jong ki pai ba jing jong ki pai ba agat han border ka jong ni tak simpor namla ban jer lot kan ngatrai pidala dehi pilawan tu ka jing cha ka ba ma ka jing sha khanglenti jong ki nong rep di jong ni manai rap hakaba kamarap kum kubah tu kopor ngakan mau empat dak ban syok kubah bepeligi pai ba jongi ban lej kilang hakim not syu kum kita kija ibobon gijing ki mai kendo manta pila sei kawaj ban pom yu ding oba pila thung namar long ban pom nil dawan ka asam tiap ban patri tiap ban ino iki mokhiu iki waj halang kha ka jong pi ting ting gadon kopor ko ba pinang bamja ibat kata kopor pihak ban mi na yang babon ki jeng ki bangamla ban jerlut hang ni
ki badan hapo jong ka konsensi ki jong ke jing ke bangi kendo ngidan sipun ba ki jing ka bede ba development ro namar ba ki development ngadangi pai ke development ki bawan ki ditang na Assam ki bawan na Meghalaya kidan ndai sya pendik kat ba ki bawan na Assam ba dem dan mano ba pentut ki kam ki yan be ki long smooth ki kam ki cham kini ki jing ka ba kum kinong snong ki jong ngi kendo haga dong ba than ki jong te haga bede ba kani nganut manong ba ngi fail na kaliang jong state government ki jong haki por baro ndai tangani ke government mentah ndai hakini ki snam ki bala kaman swaru ngi ba ke government jong ki fail but hakini ki san snam la da ru ngi ba ke government jong ki fail kamla ban protect ban yada ki breu ki jong but ban wanra development na po ke state ke jong ru ha ban ailat ya ke state government jong ban pentrai gino ki scheme ki buan na po ke sarkar ke jong lane haga bai dei bat ki babon ki jing ki bangi kendo hoi ngim la ban len mana kaliang jong ka police department kat bala ki badan hapo ngi keren ya ka blok tu ki badan hapo molos nai outpost ki persang hi kat bala ban menyale man rong ski snong ki persang hi kat bala ban solve ki problem andai ke shortage of manpower ke jengna pelat ki nong trai bat ki wai ki dau ki babon mo ke ba penlong ya ke sarkar ke jongi bakan nomla ban le ai ban le persya khamtam ki bor Assam ke ba pen baka Assam ka kanut ban le persya kat baka jongi pada ni kumba ngimnut ban le persya kita ki jing ki bang yo kendiat ha ga dei ba kini ki ke boda ke jongi ngamtip ke ke badan salendat namar ngamdan lang ngamla ban batai kita tinrai na kidak ki bapau hi kumolong mane kidan hi ki benta ki ba regional committee kelawan ra mau ke report nakal yang jong ke regional committee syaki respective states governments te ke ai ke banga yu ni ke long pa ha ke bai dei bat ke bawan ra ke report ke bawan ra na ke regional committee ngala keren mana pok house ro ba ka don gajing sisa apa the government not fully consider all the reports brought by the regional committee kata kadai gajing sisa but kebabut nang ta let's say mo kumbang la keren mana pok house new kebabun gajing persya having ikran ya ka willingness of the people mo yen lagi kita kejing kuat kaman kejong kipat ba shano bakindan hajing syang ngila dai ban namlek kerki bansanya ke MOU nak dai ban apswa kendiat nomor baling hab ban sengap di kesur jong kipat ba kumbalong mentangi ki don kisnong ki bada yam rang ba ki yam bapli nomor ba kim hapsu apo ke Meghalaya ni kejing persya jong ki seng balang ki jongi ni ke jing persya jong ki traditional heads mo kinong sensar snong bat ni iro basau tli ki hima khasi ki jongi ki la file ta ke case apo Supreme Court menda kadang don apo Supreme Court te ke jing sisa habang kini ki berkhot bat nak liang jong ka district council ro ki babon hi ki MDC na po ka district council ke jongi ni persya ya kene ke jing sanya ke MOU ada ban pensuki syo kandiat aku de kene ke MOU ke badon syadin nang ta ngamla ban tip namar balai namar bangam don lang bat ki ke jing ikran jong ke regional committee board regional committee na po ka leng na po ka Meghalaya ba Assam ngam tip kata bat ke jing ikran apa den jong arngut ki chief minister jong ka Meghalaya ba Assam ro atli ki government ro namla ban ni ban tip kata de tangkaw ke stan ke jong akalong ba kinong rem ki banga juyang barbor borok kata gisnam kulalit kata hingan yang skam bat barbor hi akwa ban ben pau ba ngandan ba akasai jong ki pai ba kendo wat hakini ki kendiat sengiro aden bangala swa bangan long kum MLA kum MDC nglai kendo bonsin but klempep kajingi kendo lelete kandan be hi namar ba ti kano ke kam ke bengitrai kano ke kam ke bengiyang kano rem ke bengiyang ladang ngimdon ya kajingi skothu jung mod
manga kumu MLA kumu MDC bat kinong sensyar senong gijongi kinong sensyar senong gijongi bat ki paj ba lakalong giseng long kami giseng samla kamot kan nampoi sino de klempep na kaliang gazonga ngahab hiban sim ya kajing ya tiplang ka timwok apa deng jonga bat kinong elam senong kinong elam kibadan hapo kaboda gazongi